ningkong gipen pau ka jing sngungu ya ublay ya ka ba ula penyo yang ikum ka jing sing kena balang Presbyterian lumingi ya ka ni ka por ka bakordor but ngi ai ku blay ru ya ka Good News TV jong ka jing sing samla KHP sinot sepngi ka bala ai bentai yang ikum ka jing sing kena balang Presbyterian lumingi ka bengi yeshim bentai ka ni ka program na ki persara but kam de pen slam shu ngi poi na sing ka benta ashwa bangin sa jam shaprang makot yes get ris ku papan pen sngowi ki program. Mr. Sharman ngan pule ya ka program kaba ka jingiseng na balang Presbyterian lumingi kan ai lingba kane ka program na ki persara kaba ningkong ka Bible trivia kaba ngin yo menta kaba ar ka singing festival kaba lai jing hikai na ka tien ublay da i teman basan bat kupar lingdo nong bri kaba sau ka praise and worship bat kapasan ka documentary film Shapang ki Kristan ka menor. Ashwa bingin ya shaprang ni kanik program ngasko baban khot ya i medan bok lingda mawnai ban puli na kin ka jong blay pat bu ke jing dubai. Te hashwa mong le hublay ke jing duai ngan puli ka tu kan ne tin ka jong ublay ya ka ba phila ban syam na ka kitab jing pen pau kal nong ka balai bat ka khot ka ba arpho ki kan tin ki ba ongkum ne hakmi ngayeng ha ka jing khang bat ngatiet lada unu ru unjo sngow ya ka tin jonga bat unpli ya kata ka jing khang ngan wan rung hapo hau bat ngan ya kwai mit lam bat bat mau lam bat nga ni le snow na ka tin ka jong ublay ni le ublay ka jing duai ko pa jing bap ning long ko khoi ka kerteng jong me ko trai namba ka jing i bat ka jing is nei ka jong me ka dar kat bat ngi ko trai adu kan ne ka klip mat ko trai bat kendran ngi don ko trai hak ne ka por ya ka bangi yo ko trai ban pendon buram ko trai ya mailing ba kan ne ka program ya ka ba ka jing sing samla ka GP sinot sak ngi ko trai kala ai benta ko trai yang ngi ka balang lumi ngi ko trai ya bangin yo ko trai ya ba ngin le ko trai kan ne ka program ya ka bangin yo ban syakri bat non buram ya me ko trai knang ba ngilong ko trai kata ka jing shai sha ka perthei ko trai leng ba ine jing le jung i bariat ko trai re ko trai ban ngirang is kam ro ko trai ba ka we ka por ko trai bar ka jing le ka jung i ine bariat ko trai men pen krau ko trai ban men yalam ko trai ka bangin la ko trai ban long ka ba krau ko trai na banta ka kerteng ka jung me ko trai bat kerat ko trai ram ami ko trai ka ni ka por yang iwe pe iwe ko trai kam tam ko trai ya ki ya i Sherman but is katari ko trai ya ba kum no ko trai kin nang la ko trai ban yalam ingi ha kata kan ti ka be de bat kum kaman ka jong me ko trai dan ringkar ko trai gitu ki para kena ki para samlah ko trai ya ka pakin i ko trai ban syakri me ni sngi ka pamta ko trai namar ko trai mi ngile yo i ko trai ka jinglong jong kan ka perthi ko trai mentah keladap ko trai ki jing sneu ki ba harukom ko trai ndre ko trai ker dama mi ko trai ngi ki kena ko trai ya bangela ko trai balong kita ki kena ko trai ban i ko trai ban syakri me ki ban i ko trai ban pule ka tin ka jong me bat kumjur ko trai ki bas smart ko trai ban wan ko trai hagi yang ka bantang jong me ko trai ngin yo ko trai ya kita ki jing bam ki ba kenjam sim ko trai ngin nang san ko trai hala kasi sngo trai jing duai jing au syakri jong me ko trai dalam tabar si bom cukur amen. Untuk ngile yo sngo nak tiang ka jong blay bat bu jing dubai kan ka por ni de poi na sak ni ka program bangin IT kan ka benta ha ilida. Ya aingu yo blay hak ni kesngi ya ka jing don ringkat ka jong u bengi yo ban syakri bat ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhu ya ka jong u blay tingilong kum ni kum ngilong ru om dei ka jing la ka jong i dei ka jing ai ka jong trai jong i Jesus Christ tinga ai khu blay ya pi ki hap ki barit baro hak ni ka por ya ka ba ni don hak yeng ka ba kentang ka jong u blay ya ka bangin syakri bat ban pendon buram ya ka kerteng ka jong u Tinga duai ublay bo undon ringkat bat ngi hak ni ka pon nadu pas dang jong ni ka jinge seng ka jongi bat hadu bandawai. Te ka benta ba ka jinge seng kena ka ai yang ngi hak ni ka por ka dei ka Bible trivia
Ka Bible trivia kadai ka bangi la banle na kaktien ka jong ublay. La ka long ha ka action lani ka bangi suak lani bangi batay na kaktien ka jong ublay. Te ka benta ka bangi ngin le hang ni ki don lai tali. Ngangait ki hap ki baret baro kila ki kloy ban yesem benta ha kan ni dai. Te ka benta ka bangi ngin le ha kan ni ka por ki don lai tali kata ka long bangin ai ka juba batang sikintien na kaktien ka jong ublay. Kindon ki jingkeli ke bangangan keli api pila ban ai kawai ke jubab jong kata ke jingkeli kabaar kadai bangin ai ke jingmut jong ke kerteng inget babaro nangi ngidon laki jong ki kerteng bat la ke jong ke jingmut dai te kawai pat kadai ka bakham long interest bha kadai bangila ban pet dakadur bat ngin ai ke jingmut jong ka te pila long ready ni em bangin sedang ya ke ni ka program ready okay tingin ya seprang dengan ngan keli manganang ni saya jubab mapima kajing keli ka beningkong ngila syabe no nakakper eden manu ngilong Ada 4 km. kajing keli ka baar ko ongkum ni kasopti thok boron ngapong baai ngobha ipa manu ngadai Joseph. oo kadai ka bas kajing keli ka balai ko ongkum ni hakalawar ding ki syak bread namar bakim shem la dem bat mani ya kata ka dur blai da kaksiar manu ngidai Usyadrak umusyak bat abad niko. oo kadai ka jubab ka badai kajing keli ka basaw pat ko ongkum ni Uway usenran jong Jisu ubala sya penringkang par sya kaway kadaulen nong kabakerteng kapat mas uay ngadai Bioanes. Hoy kadai kajing keli kebesan ko ongkom ni uay usim jong ki Israel ubapan ya kajing start na ublay Usim Sulaman. hoy kabenta kabaar pat kadai bangin ay kajing mut jong ka kerteng kabaning ka kajing keli kabaning kong kaay kajing mut Moses Naka ngalasaya kaay kajing mut jong kan kerteng Emmanuel Ublay lambat ngi. oh kadai kajing keli kabalay ka ongkom ni kaay kajing mut Jisu Nabaan peniem ya kibriw na kapab jongki. hoy kajing keli kabasaw ka ongkom ni kaay kajing mut Abraham Abraham kamut naba ngala penlong yame ukpaya kijat benriu babun belin. kajing keli kabasan kaay kajing mut Samuel Nabana utray ngalapan na kajing keli kabandriu kaay kajing mut jong ukan Ngalayo ya ubriw na utray. kabenta kabalay kadai kabangin guest ya kadur nakaktin ka jong ublay te ka ngan peni ya pi ya kani kadur te pi sa jubab mo kabaningkong kadur kadai kani Abraham uknya ya Ishak. kadur kabalay kadai kani pej bahaya ka bat sa jubab Daniel Hakram Kising. hoy kia start bah kini ki kena kani kadur kabalay pej bahaya ka bat sa jubab Sakya salar ding dempur. kadur kabasaw pej bahaya ka sa ay ka jubab Ujisu ulapan jajaya ka eryong na halor ka duryaw. oh kia start bah kini ki kena kia la kat barok ki jingkeli bar haduk ki dur bat ka bak haduk jong kani kapor bat ka dur ka bak haduk bangan pen i pi kadai kani pej bahaya ka bat sa ay ka jubab Usamson upen kenyu ya kaying.
Mayo I ya pi ki hap ki baret pi shim benta bat pi la bha ya ka ktien ka jong ublei ka pen I hang ne ba pi smart ban pule ka ktien ka jong ublei bat ka ne ka Bible trivia ka bangi ngi yo ha ka ni ka por ka long ba om tang makan sukut tang hang ne ka bangi ngi le menta ka sngi hendrei kan da long ka jing bam ka ba dai men sim ya pi om tang bangin shutep hendrei kan da ngam jerli haka jing em go jongi kumno bangi la ban pendon kam ya ka haka jing em go jongi ka baman nakasngi kum bangi besa ya ka mo ngi bam ngi hak ngi di shaman step ngi bam ja bat kumju ro ka ktien go jong ublei ka don kam yangi ban besa ya ka knang bangin klain haka jing long jing em men si ngangait bakani ka Bible trivia ka bangi ngi yo haka ni ka por kada kala ai ka jing kerku yangi iwei pi iwei om tang yangi hang ne hendrei ngangait ya baro ki basngap ya ka te ublei un kerku na ka benta ka borom go amen. Kumtu ngi layo ya katu ka program ka Bible trivia, tingila poi siya ka bakot, tetungin pendem haki jing duay. Ay ngo ya me kin ablay bok pa jing bahab na ya ka jing don ringkat ka jong me na do basadang ni ka jing syakri ka jong kin ablay melari mela suwar ngi nilala ban pendem i bon ki program kin ko try ha ka jing alam ba ka jing don ringkat ka jong me. Bat kum ju ro ha ni ka por kin ko try ha shwa bangin sami no na ka ni ka yeng ka bakentang ka jong me. Trangi duay ka jing don ringkat ka jong me kin ablay ha ka jing em ka jong ka baman na ka sngi. Bat ha ni ka por kin ablay ha shwa bangin mi na ka yeng ka bakentang ka jong me. Try to kerku yang iwei pi iwei kin ko try da ka jing it ba ka jong ublei ku pa ublei khon ba ublei men sim ba ko kin ne baro lai ki belong wei ublei nda shong sa bat ni ka jing seng khna hang ni ha ka balang lum ingi bat kitu ki jing seng khna baro kin ko pa bat kitu ki ba syakri bat pendan buram ka kerteng ka ba ko ya ka jong me nadu menta bat hala kartaru amen Ngai ku blei ya I leader jang ni ka program bat ublei undar kat ya pi ba pinang ya kiu saprang ha ka jing syakri ka jong ublei bat kham tam ka pinang ya san ha ka jing pule ka ktien ka jong ublei bat ngi sanang yo I kini ka program ha kini kita yo ke banwan ban kini ka por ngi panwan ka jing syakri ka jong yo ublei ting ya bu ha ka jing dwai Ablay bak pa jing ye bahabening ngi aingo I ka jing dor ka jong me ko try no do bing stang ka jing syakri blay ka jong kin ablay hadu bingin sapanwai ko try ka long ka jing ki me start ka jong me ko try kumju ko try ka de ka jing dor ka jong me ko try ka ba kum ka jing sing khanna ko try bi yen ka ba ka jing sing samla ki GPC not ko try bi kala ai banta yangi kum ki khanna ko try bi yen hagan ka good news TV ko try bi yen gilong ki khanna ki baret ko try khamar ka jong me ko try gidang kam ka jing pen shot bor men sim ko jong me ko try hagan ka por ko try bi yen la yo pendap ya kan ka Bible trivia ko try ling ba I leader ko try bi ai bakan dalang ka jing men to yangi iwei pa iwei barak lang ko try bar ki bas ngo ki bes ngabi ki kiteng don jing sawa ko try bi yen bar kum ju ko try men yai don rang kat ha ka jing em ko jing ba malas ngi ko try bangin dang shanya bangin IT ha ka jing bi ba start ka jong me ko try ha ka bawai no to ai ka jing syakri ko jing ublei ku pa bat ublei men sim ba ku to ki ne baro lai kin chong sa bat ngi bar ki to ki bakan mau ya me ha sau dang satrat jang de ka partai na du men ta bat skido bam ju ko ru amen